Ka Myntri ka Tnat ka Koit ka Khiah Dr. Myntri Lingdo nen kesngi ilabu mau Nongrim na kabenta ka jingkentiu ya ka Sawsymper Sub-Center sya ka Sawsymper Primary Health Center haringkat ka jingedon lang UMLA ka mau senram iba olan sing sun ha ka program balapan long aplau jong ka Sawsymper Sub-Center HWC East KHASI Hills District. Habakran ka ni kesngi Dr. Myntri Lingdo ilaong ba ka sorkar kay le ban pentikna ban ay ya karukom ajing sumar kababiang sya kipat ba jong kathan bat kani ka PHC kan long ka sabut jong ka jingele ban wanra ya karukom ajing sumar kababha sya kipat ba kiba ha kijaka sor pat kumjo ha kijaka nong kendong ka menteri kla pentikna ba ka sorkar kan aya baro kijing kersan ki bedai ba ka jingdon ki nong sumar kitiar kitar bat kijaka sa na ka benta ki doktor bat ki nong tre ka